Ngedap de jing sungu yu blay sai sin ni kapor ya ka bang yo banyak kren bat phi lang ba ka ketien ka jong trai. Ngila ya kren ya ka sam ka ba arphulai ha ka ni ka tayo ba nganget kalalong ka jingker khu ngila yo shibon ki response bat nganget ba ka ni ka sngiru kan dalong ka jingker khu na ka banta jong phi wei baro. Ka sam ka ba arphulai do khot ning kong ngila dep kren ha do khot ka ba saw ba mentangin poino sha ka khot ka ba san ya ka ba ka ketien ka jong blay ka ong ba me siang ya ka miej ha khmat jonga ha khmat ki nongshun ki jonga. U David Ukraine ayu shapang utau nong aplang brot u basiang ya ka miej ha khmat kita ki lang brot ki jong u. Ken mau ya ka ni. Bau Jisu u pa i ki sunran jong u ban pen kre ya ka miej. Bagata ka dei ya ka jing khawai utrai. U pen kre ya ka ni ka miej na ka menta ki lang brot ki jong u. Ki lang brot ki yo benta ha ka miej ki jong trai ban bam ya ukpu ban di ya ka khuri. Kabalong ka jutang ka Nongthymmai da ka snam ka jong u. Tadeng ta tang ba Shillong unong aplang brot uba shu sharai ki lang brot henrei ukwa ru ba ta ki lang brot kin yo benta ya u. Badeng ta ki ladon shibun ki lang brot ki ba ken jaman sim ya ka ba ki la bot yu try ha ka ba Jisu hoi ula sngosen e ki ha ka ba ula besai ki ta ki arli ki dok ha santli ki kpu. Fi puli yones lomat riu ka keren ya kata. Bagini ki brio, ki labot, bagi ai bot ya Jisu kat shaba ulet. But hadin nang tau Jisu ang bam ya ka do jonga, di ya ka snam ka jonga. But hang taken kita ki brio ki le thut no namar bakim day ki langbrot ki jong Jisu Christ. Ki la thut habau Jisu ang bam ya ka do jonga, di ya ka snam ka jonga. Henry ki bam thut nang ta ki day tang kita ki khat arngot ki senran ki jong Jisu. U Jisu keli ta kisenran ki jong u hato phiru phinya let no hato phiru phia thot kumba thot kini ki wei ki pat ba kita gisan hajar tam ki bayadon u Petros ong shanong in let na me try na mal me don ya ka tin ka jing im de u Petros ba sngo tho ya ka ta ka jing kodor ka jing don ka jong u Jisu na mar u don ya ka ta ka tin jong ka jing im tadeng talada phi dei ki langbrot ki jong try kamu utrai u siang ya ka ni ka miej khmat jong phi ya ka ba phyo ro ban yeshimenta na ukpu bat na ni ka khuri ka balong ken ka snam ka jong u ka jutang ka batmai bat phi tip nem ha ba phi di ya ka ni ka khuri ba phi bam ukpu tang ba phi bam tang ba phi di henrei ha ka ta ka prthai ka ba gan jamin sim phi di ru ya ka jing job phi di ru ya ka ta ken ka jing mi pat. But pi tip nem haba pi bam yuni ukpu but pi di ne ka khuri pi di ken yagata ka jingjob ka jong Jisu hagading pna ukpu ka kren yagata ka met ka jong u ka met ka bala wet ka met ka bala shapin shitom ka met ka bala jaw da ka snam ka met ka bala shapin sapret but ka jingpang baro jong ka prthai jong ka nogono ka jingpang da ka nogono ka kirteng ka dei ka ta ka jingpang ken ya ka ba utrai ula ba halo jong ka met ka jong u kam krau ba ni ki jingpang jong ka prthai baro utrai ula pang ula ba ya ka ta ki jingpang haladi ba deng ta ba ngi ba mi unu kpu ka mut ngi ba mi ya ka jingpen khia ka jong trai namor la ba ya ka ta haladi da ka jingjam snam ka jong Jisu ula jingjam snam ong ka tin ka jong blai da ka ta ki jingjam snam ka jong ula pen khia ngi ho ula jam snam ba da ka ta ka jingpen khia ka jong u u ai hangi ken ke jingjam snam jongi ha ke jisha ngi la dei ban jingjam snam reula kit ya kata ke jingjam snam jongi baro haladi fina pe ke testament ka barim ki lingdo haba ki ot ya ulang brot na ka benta ka jingknya ki ju le jai da ka ba ki ju ot tang no thiet na rendang bat utau lang brot tip breu shu uyap da ka basuk kam judan ka no ka jingpen shitom ki merat haba ai ka jingknya u Jisu kum ulang brot jong blai hoi msim la penyap sok eu henrei la penyap eu da ka jing kordit da ka jing jenjar ba deheng ta kumulang berat jong blai jenjar la pen kordit eu bala sempat eu bala bam bala shot eu bat ka kedin ke jong blai ka ong bala fi puli ka sam ka ong wat kita ki siang ke la pau pelau kamut kam don do shu ha kamet ke jong trai ki do ki la shu sapret bala ula ban yo ir wat kita ki siang ke jong ka bamut mdan jingpang ka ba kham krau ban ya kata ke jingpang ya ka ba Jisu uba ha ka ding pna tadeng ta kwa banong ifi usiang ya kata ka miej ha khmat jungi khmat ki nongshun ban peni nongshun nga ngalaba ya ke jingpang nongshun nga ngalada ba ya ke jingpang jogi ni ki khon baro ban memla shu ban penpang ya ki breu ki jonga memla shu ban penpang ya ni ki langbrot ki jonga ki langbrot namar ba nga ngalapang ki langbrot jonga ki doni ka hok ban yok khia
Then da Jeremaiah kan no ba lai po ka khot khat nyo kong da bangan ai pat ka jing kot jing khia api ba di ka ta jing mong jong pi ngan pen khia ong trai namar ma u la mong namar ma u la ba ya ka ta jing shitom namar ma u la ba ka ta jing crow baro hagading pna ha khmat u nongshun udah penrem no sunan yu nongshun ban ong ba nga ngala ba ya ka jing pang jong kini ki khon ke jonga haladi ba da ka ta jing khot ke jonga da ka ta jing khia jonga nga ai ken haki ba deng tau siang ya ta ka miej wa hengi yo kpu ban sngo tho ma u la ba ya ka jing pang jongi baro but ma u a hingi ta ka jing khia ka jong ha ka met ka jong ukpu ka kren ru ya ka ni ba ka met ka jong trai kam shim la put halom jing tap ka met ka jong trai kam shim la sakut sa hangta kam la kala khndo han re ka met ka jong trai kala mi pat klemput ha ka sngi ka balai ka bomut ha bangi bam ru yom ni ukpu utrai a hingi ya ka ta ka jing job bangi job ru wat na ka jing yap ngi job ru bau syaitan la syu ban penyap yangi ka pop kam la syu ban penyap yangi kanam la an penyap ya phiru tadeng tau jisu ka sngi ka balai ula mi pat kum utaken unong job uba kraw tadeng ta la da pi ba mi ne kupu tin ka jong blai ka ong a ka jingyap hangno kan ta ka jingjop thiau ka jong pha a ka jingyap hano ta ka sni jong pha ka di ka tin ka bau pol ukren u ong jingyap u challenge ka jingyap phade ka bala sharem ngingila job namar bau jisu la dep job u siang ya ka miej u hikai yangi u pen i yangi bau ni kupu u dei ke nyuta ko bolong ka met ka jong u la ba ka jing pang jing crow jing baro ba ka met ka kren ru ya ka met ka jong jisu ka met ka ba klemput ka ba la mi pat ken na ka jing tap dei tau jisu ong ngalong manga ka jing mi pat ba ka jing im de bau tau ba yap la dau la yap ru un im pat u tau ba im unom yap shu la no ka ba mut u tau ba bam yo kupu u ba bam yo jisu christ la dau la yap ru unom yap han ru yo thia au trai unom yap bau tau ba im ru unom yap shu la no namar bula pediang yo Jesus Christ unom yap la no ru tadeng ta ba fishim menta yo kpu na ka miej ya ka bau trai pen kre de lele ru ka jingpang ka namla ban job ya pi de lele ru ka jingyap ka namla ban job ya pi namau trai ula siang ka miej khmat jong pi ha khmat ki nongshun ki jong u trau ai ngi ru ka ne ka khuri ka ba kren ken ya ka snam ke jong u ka snam ka ba ai jing im yangi ka snam ka ba ai bor yangi namar ka met ka yo ya ka jing im ka dei leng ba ka snam tadeng tau jisu ong ka ni ka snam ka dei ka jutang ka ba thamai ka ba nga ai pi ba ka ta ka jutang ka long om shu mangi han rei u kris hangi kata ka snam ju ka tuit hangi ka snam ka ba pen khot i ka pop ka jungi ka snam ka ba sat yangi ka snam ka ba pen thamai yangi ka snam ka ba ai jing im yangi ba ka dei ka ni ka snam ka jong trai ken ka ba yai tuit hadu menta ka ba pen khot yangi ken balala filong pop kan no ru pa pi pediang yu Jesus Christ kan ma kan ka snam try ka sat ya pi filong tengit kan no ka snam ju try kan ka bor pen khot ya pi udah ka halor ka ding phna mula dei ban sha pen rem hen rei namar bu ya shem yu Jesus Christ u shem ya kan ka wa ka ba tut kan nau tau lom Golgotha nau tau lom ya ka ba try la sa kan ka snam kan ka bor pen khot kum ba try pen ksan you know dakai halor ka ding phna open kesan ya pi ga sngiru namar ba pi pediang ya Jesus Christ kai ka kamram ka ba fi deben le hoi utrai la deb le lu ka kamram ka ju ya ka ba deben le ka kamram ka jong fi ka long tang ban shu pediang ya ni Jesus Christ tang ban nget yu ban pediang yu kom utau kpu ba pin pediang ban ngot yu ban pediang ban nget yu ban di yang ka khuri ba ai ba kan tut ha kan ka met ka ba kan jaman sim ka jong phi ba kan ka snam ka jong trai kan ai jing im ya phi ba deng ta ba ka tin ka jong vlei ka ang hoi u siang ya ka ta ka miej khmat jonga ha khmat ki nongshun ka jonga ka miej ka ba kren ya ka jing job ya ka jing im ka miej ka ba kren kan ya ka ta ka bor ka jong vlei hallelujah ba deng ta ka ba nong i phi la da phi pimpat kala ka mut kala no pediang yu Jesus Christ shimenta no let chikom ka jing pen baptist pediang no ho ya kata bat pinyo pediang ru ya ka miej ke jong trai pinyo bam yu kpu ba pinyo di ru ken ya kata ka khuri ya ka bau trai la pen kre na ka menta jong fi hallelujah bat kani ka de ka bor ha ba pi bam ha ba pi di u saitan u yi pleng ngamla shu ban job yau ne breu ngamla shu ban job ya kani ka breu namar ukpu bat ka khuri ka kren bau trai la de ba lot halade ya kata ki ek ka ba de ka jongi ba ai jing peram la ba ai jing tim la ba jing pang jing crow la ba jing susi la ba jing huslai la ba wat ya ka jing yap tadeng ta bula ba abangi ba mi kupu
ngibam ya ke jingim ngidi ya ke snam ngidi ken ya ke ta ke jingim hallelujah tada ha pi bam yukpu pi di ya ke pi yo ya ke jingim ha pi bam yukpu ubelong ke met jong trai ha pi di ne ke khuri ka belong ke snam ke jong trai pi yo ken ya ke jingim ke bam chikot utrain ke khu ya pi Rafim pat dia yo bentah nganget pen krek no eladi pafin yo bentah ken wat julong kum kita ki san hajar ki bisubut utrai rebu trai ong to bam to di yanga ki ya thut no ki wit kim sungoi hap ki du ai rekat arngut ki yo ken men ya bam to ai ba pin long ken kita ki khat arngut ki sinran ki jong jisu ki ba bot yo jisu ki sinran ki de ki lang brot ki jong trai ki sha ya ka jing yalam jong ne kan rat ubolong nong sharai to ai ba bam piru pin sha ha ka jing yalam ka jong jisu bat kum kita ki khat arngut ki sinran to ai pin long way na ki lang brot ki ba bot yo jisu Christ ken nganget ki jing pang ka badan ha ka met jong fi kan ria ka jing susi kan ria ki jing khuslai baro kan ria bangada nget ru baga bor jong ka jing yap kan ria na pi penem yap shu lano ru utrayon ai fi ya ka jing em ka ba bam jikot ai ngo yo blai bo ai happy ya ka ne ka khubor ha ka ne ka sngi ka ba menta kan mau ba pi day unong job ja kat ba ja long kat balong ke jing em ka jong pi ka ba kut kam day ka jing penrem ka ba kut kam day ka jing sha job han ka ba kut ka day ka jing job mau try ula dap job na ka menta jong fi dang dan ha ka process ka jing ka jing le jo ka jing em wat num du men sim wat num du jing kermen ha ba fi dan bot utrai kan mau ka jing job kala dan ha ka lenti ka jing job ka up ya pi kan mau ya kata bo try u up ya pi bang khon yat wat khuslai wat chep ting ngal siang ya ka miej ha khmat jong pi ha khmat u nongshun jong pi bo nyo tip ba ngang la dap job ba kita ki ba buat yang ngaru kin yo job utrain ker khu ya pi ha ni ka sngi ka ba menta nga kwa ban duai na ka menta jong pi la phim pa yo ishmenta ka miej ki jong trai pen kre la jong ka jing im pediang yo Jesus Christ kom nang penem let chaka om ka jing pen baptist pediang yo pu pediang ya ka ni ka khuri ka long ka jutang ka ba thamai ka ba ya te bat pi hallelujah ngin ya duai ha ni ka sngi ba menta ngai ka ni ka khubor ka kwa ban ong pi ha ba pi bam yo pu ha ka ba pi di ni ka khuri phim long shum ma pi sai sen kwa ban ong pi u Chris ulawan ha pi ban ma pi la long u Chris ar ki wan ban ya long lang ka we kamom dei shum ma pi boman ha bu pe ya pi um i shu ya pi uni u jisu ha po jong fi de ta tin ke jong blai ka ong ye ne kom tala da ei ru udon ha Chris we ru udon ha Chris ulong jing thaw ba thamai ke gi ke barem kila do na ha khmi u jalong ken u ba thamai ta ai fin don how Chris fila lat ken na ka pop na ke jingkit jong ka pop na ke jingkit jong ka jingim pin long sting do menta ka sngi pin long ken ke ba khia ke ba job how tra hallelujah ka jing job ka day ka jong fi utran ka khu ya fi kan mau ya ka ni compare fi long ka ba fi long kan mau ka ni ba ka jing i ka jong trai ka kham kraw ya ka pop ka jong fi da pi wan chu trai ka jing i ka jong kan pen khot ya fi ka jing i jong kan pen thamai fi ngin da wai ka ni ka clip mat ka menta hallelujah trai ni ka por nga dap da ka jing songo ka ba kraw nam da ni ki khon ki jong me ablai ki lang brot ki jong me ko trai ki snap ya ka tin ka jong me ki ni ki di ki lang brot ki ba snap ya ka tin ka jong me ablai par kom ta ko kon rat mi tho ya ki kin buat ya me ko trai ma ai ki ka jing im ka ba bam jikot bam dan we ru ubala ban kni kan that ya ki ken na ka ti ka jong me trai no ne ka sngi trai ka jing job ka long na kam ta ni ki khon compare ka jing ayu ka don ka jing mgp ka long kum no ro u try u ai pi ka jing job compare pidon ya ka jing pang ka jing shitam pidon ya ka jing ya khuslai ka jing ha ka jing em ka jong phil ka yo ka kot ne ka jing dei bu kurem jo fi ne ba ki khon ba ka no ka problem ka ba pidon ka jing job ka dei ka jong phi namar utrai la dap siang ya ka miej ha khmat jong phi khmat ki nongshun ban pen ram yu nongshun ban pen i u ba utrai ula job bat ya kita ki ba bot ya uru ki job pide ki nong job namar pi bot yutra hallelujah compare wat judo men sim hallelujah ngada dua ya kertengu jisu finang yat naga bor shiga bor naga jinget shiga jinget pinyat kum ki nong job ke jong tra pinyat naga jingkemen pinyat ken hallelujah daga daga jingsuk ka ba palat ke jing shampang baro kan ri jai ya kata men sim ke jong fi ya ke jingbot ke jong fi how Christ jisu nganget ka jing job kladon ha kalenti hallelujah kerteng ke jong jisu amen but amen hallelujah utrain ker khu fi try nang ai bor fi unang pen slek ya fi kan mau pi dei ki nong job ki jong try khublei shibon ngin se kan do pat phila ban phone phila ban wan ru shek ni ka office jong ka Potternet hang ni ha open Nongthymmai Nongkhryiem ngidon ru sngi bar si sa jan jo ka tio khublei shibon amen